lang jingmut khyndiat ïa ka jingkren ka jong i Bah Tirot Sing, kaba i ong lah ba ïap kum syiem ha byndi ban ïa ba synshar kum mrad. Kata ka jingkren kam dei kaba i kren tang ïa lade, hynrei i kren ïa ka lawei jong, i kren ïa ka pateng jong ka jaitbynriew. Namar lyngba kita ki kyntien jong i Bah Im ngi hap ban pynshongdor ïa lade. La ngi long syiem mo mynta ha la ka jong ka Bri Hynñiewtrep. La ngi long syiem mynta ha la ka jong ka Bri Hynñiewtrep, ne ngi long kiba shah teh mraw. Ka jinglong shah teh mraw kam da mut ïa tang ha kaba paw. Hynrei kum ka jaitbynriew lada ngi la lah ban shah teh mraw ha ka jingmut ka jingpyrkhat, kata hi ka dei ka lynti bad ka jingsdang jong ka jingshah teh mraw ha kiba bun bad ki liang kiban sa wan. Ka jingshisha lah ban pdiang, lah ban ong ba ngi shah teh mraw mynta. Bun bah ngi nuksa ba ngi lah ban pyni ba ngi shah teh mraw mynta. Lada ngi ïa khlieh ka history ruh ka paw ba ngi shah teh mraw. Dang ïa khlieh kaba mynshem taïew ruh ka dang paw hi ba ngi shah teh mraw. Jia ka huri hura ha Laitumkhrah iba rit duh, kaba ka law and order ka police department lah ban handle, pynmih ka order ba phi kiba shong ba sah hapoh sor Shillong phim dei ban mih sha par na ïing palat ïa ka 10 baje. Kata ka dei ka jingteh mraw kaba la pynrung hangne ha phi ban shu kohnguh lang ma nga ïa kano kano ka aiñ kaba shna da ki bor sorkar. Ki jingpyrshang ban teh mraw ïa ka jaitbynriew ka dei naduh ba nga ki snem 47, 48 hi ngim lah ban len ïa kata. Hooid. Ham mynjur khyndiat ïa ka jingong we are Khasi by blood, Indian by accident. Hynrei nga sngew ka dang sngew jem kata kyntien. We are Khasi by blood, Indian by forgery, ban tang nga sngew ïahap, dang ïaid katkum ka aiñ. Balei nga kren ïa kata, namar ha ki snem kiba la dep, ha ki 47, 48, ngi u Khasi ngim pat ïasoh pura bad ka ri India. Katkum ki kyndon jong ka constitution, lada ngi khlieh ka ri India ban pan ïa kita ki document kiba ngi la merge hapoh ka Indian Union, kan ym lah ban produce. Hynrei ka aiñ kaba la thoh shai ba ka dei ban don ka document of approval lada ngi la ïasoi ïa kata ka instrument of merger. Kam don. Te nalor ba la pynkheiñ ïa kita ki kyndon kaba la pynlong Indian by forgery ïa ngi, da ka jingpynkheiñ pat ïa ka standstill agreement, nga nud ban ong Indian by aggression, da ka jingshah ïa thma. Kam shym la don kano kano ka consensus lane ka jingmynjur lang hapdeng ka jaitbynriew ka Hynñiewtrep bad ka Indian Union shuwa ba ngin long ki nong India ba pura. Nga kren ïa kata ka kyntien halor kata ka jingsngewdonkam ban dawa ba ka Indian Union ka dei ban rectify ïa kata ka jingduna. Ka dei ban rectify ïa kata kaba ngi ong ha ktien nongwei ka constitutional anomaly, ka dei ban pyndait ïa kata. Lym kumta ngi shah long mraw shah, ngi shah thombor sah. Balei nga ong ba ngi shah long mraw, ngi long mraw sah, ngi shah thombor sah? La bun ki snem ngi la ïakhih ba bun bah ki issue ba ïadei jong ka jaitbynriew. Hynrei ngan ong ïa phi, haduh mynta ngim don kawei ruh ka aiñ kaban ïada kyrpang ïa ngi ka jaitbynriew. Da ngi khlieh ka aiñ khyrnit ne kaba rit ne ka aiñ khyrnit kaba heh ne.